Dong ai ku play fi haga ni sngi ga ban kong jong ni tayo aga bangila bani kendu biang lembaga ni voice message ka mga ai shafi but ngaranget scam ru ba baro shiti yo play la sumari fi pila yo ya ka ban shakri yo play but pila yo ka lat ya ka ban snap iga ktien ga jong play malaga sngi but nganget play la kerkhui fi shibon lengba ka jing pulie ga jong fi but lengba ka jing wat jong fi yo play rengkat but ka jing hikai kabanga ai nang ni nganget kala ya rap ya fikat tuat ne ba pinaban snutho ya ka jing shakri blay bat kala kershani ka jing lamun sim ka chapi de nga ai ku blay fi barakhat ki basngap bat ngala hikai gitu ki sautli ki jingiaseng ki bau jisu ukren namar nga shamba mdan ki jingiaseng lai tang gitu saujai bat de nga taka daw nga ai ngu yu blay ngala lep hikai baro lai tali ki jingiaseng men nien ka sngi ngala sange no namar ba ngala pelat i gatu ka video ka jonga ka banga nganget kala long ka jingkar ku ka kraw ya ki brio ki pet ang ni ba ka lang ki jaka da ka banga la kren shapang ka kitab root ngala ai ka tangi kan ka kordet sha ka jingkar ku ka jong play but nga kwa ngan ong fi ka ni ka por ba mental ka sngi ka ba ngan hikai biang i ki south league jingi seng ya ke bangan pinkut no artat agani ke jing hikai ke bamenta bat nganget ba mdei tang bangala dep hikai ba finshu snap no sagi wepat hawat ndrei ke banga kwa e ke dei ba fin pet ba ha ga bakum kanu ke jing seng fidan ke bakum kanu ke jing hikai fi yo bat kum no ke jing long man sim jo pi ka long bat ha ga no ku kom pi long ha ga jing ya nanti ke jo pi ba play ngam kwa bangin bishar aningin penramen no aningin kren persha inu el Harega banga kwa ga dai tang kawai ba banga hikai ga ni ga jing hikai ngayo iba hakini ki sautli ni hab bet hangno ni la bandan ga jing senga ba kong ni la bandan ga jing senga ba ar ni la bandan ga jing senga ba lai bat ga banga kwa ga dai bangin dan ga ni ga jing senga ba sao bat ladang ida na ga ni ga jing senga ba sao manut ban ong mdan ai ka bala ban yale yingi mdan satan ga ni ga pertai mdan ki jing le jong ni ga perthei ki bala ban job yang ha ba de fi mdan jing mdan ki jing ikandu mdan ki jing ja mdan ka wairu ka bala ban yele na maru jisu kren shai ne ba kani ka jing seng ka ba khat do ka bangan kren kadai ka jing seng ka banga ai ka teng lesi ka bo jisu ai ka teng ka jing seng ka ba usumbai uhab hapdeng ka khandau ka ba ba dai na kita daw nga kwa ngan ong fi ni nga ai ka tang ni gini daga ni bu jisu kran but ni ne pule biang knang man pen shai fi ngan pule biang ye ga gospel ga dong Matthias kan no ba khat lai but ngin si pet pat ayu try upen shai nga hangi shakhman tang ni pule na u Matthias na la no ba khat lai ngan pule biang na ga khat ka ba lai ka ong ne but ula kran na ki bon ki ai ki eru aga parshi uda ong Hakmi unong bet ulale no ban bet. Haba udang bet ti kindiat kila hab harut nanti. Bat ki sim kila wan bat kila bam iki. Ki wai pat de kila hab alor ki jakamau haga bam dan bun kindau. Kumni ru kila mi naba kamlang jileu ka kindau. Haba kala yang kesngiti kila shitr khong e. Bat namar kim dan tiet kila yap ringkwiang. Ki wai pat de kila hab apedeng ki ding sha. Tegi tagi ding sha kila mi, bat kila ye kecap yiki ngala keren bro lai tuli gini, bat nga kwa ngan ong ifi nganum keren buon shu gini, hendrai nga kwa ngan puli gini gini khot gini prabat nang ni gini sedang ya gini gini jingseng ke bakado. Ki wai pat te kila hab aga kendau ke babaha. Bat kila saiso ki bashis pasha, ki bandriyo posha, ki balai posha ru. Ubadan ki skor ban snel to un snel nga kwa ngini pule gini but haba nga pule biang gini haba nga hikai biang gini nga kwa fin pele jingmot ba namar ka jing ang nuot jong Jesus Christ haba hikai gini sautuli kadai ba uni alam yang nga ba di fi bangin kiar na kita ki light liki jingiseng
Hendrai bangin rung ha ke jingiseng ke bekat do. Bat kata ke jingiseng ke haba pia sngau ye ke tien ke job play ngan ongkum ne haba unong kren ru dei bud sngau tho aba kren ubadan ke jing tmu ubadan ke jingkit kle ubadan tmu bet ye ke ban hikai ke tien ke job play ke jing tmu ye ke ban wanra a ke banget ye ke jing sei so kata ke bang kwa ngan ong fi ken mau ngi klem kren ke tien ke job play bangin yo ero bangin mentoy ha ke do baki briu kini tho khanai ngi bangi dei ke ban nang ban kren lani bangin pendap ki program lani bangin pen pau shi ki briu bangin nangi ke ban le shibun ki ke ken mau kata ke nongrim ke bakla unang bet ngala kren fi uday ubada sngo tho uday ubada nusumbai tongan shukran kan dia dengan ina marba kan ni khanda ko khaddu uday ba pin shai nama nga ko ba pin seiso fi unang bet ngan kren kan dia unang bet fi unang rap la unang bet haba u bet yo sumbai uda sngo tho ba yo sumbai bo bet uda tip ba nil sumbai bo bet uday bo ba larangan kren kan dia biang yo unang bet ubayo yo sumbai shangan ong fi ni giktir bahaba bet yo sumbai unong rep lani unong bet ubayo yo sumbai ude ubabet sumbai bat ubale khumni ngakwa bin sngaba kawai ka banga yo I ka banga kham yo I manga lesingan kren na ga banga yo I nga julet shiki jaka ki baki than kham shikandong haka ba kidang don ki berap beryang ndanga lejing sang sami shiki tu gishnong ki shikandong jong kariga si jingi nga ju I nda habaki haki yeng shet jajoki ki ju thang ye ga ding hapo ga pei ka bam dan setia ka atas kanan re ga long bet kum to ka tadam ka mi bet bat ka kiu ye ga yeng bro wei nga ju I ba ki that yo riu hadam hajrong jong ka to ka ting ir la ne hajrong jong ka sat ba ka to ka tadam jong ka to ka ding ka bi shat jing shat malang sngi ke kiu bat ke sao ding la ni ga pen sao le si ta khatin di si ke jing sao ding la ni ga ta ba mo ka iu ga ding ba tu sumbai u sao kum ka tu ta bat ngani thui fi ndanga kli na ki tu ki try snong ang tu ki be dei try ye nga kli nga ang balai bi at hat riu hadam ga ni ga ne ba pide ya sliu ga ding nang ta ka tadam ga mi bat ka dei ga tu ka sumbai riu hadam ka ba ki tho ki ong uni uri wadam dei bangi bam uni udai bangi la rap but uni udai bangi pu sembai na kabentau senam ubanwan nga juyo jengi kai shibon na kata na mar nga chat pude ni ga par shi jong nombe kawai ka banga lap ka dei baki nong rap ki ba shisha ki nong rap ki ba dei shisha ki nong rap kim dei ki ba yo sembai na sarkar kim dei ki ba le shim sembai na kibriyo mdai ki bashut hiet na yo nama tang tang bithet na yo ru phila bin yo sumbai bu sep bu bom dalong hendrai ki nong bet ki ba bet shisha yo sumbai ki dei ki bala bet yo tu sumbai ba ki dei yo iba uniu dei bu khamba but yaki ne ngi dei ban bu sumbai no nama uniu sumbai ba ba on pen mi yo jingthong u ba kham sei so pat hadien naga daga dawa ba nga kreni gi jing sei so nga khwanga nong fi jing sei so ga shong kat ko mu sumbai de deinig te gedau nga khwangan ong fi shwai ka bangan kren ni gini nga khwangan penwan kum ne kum kinong bet yo sumbai tong inum le thiet na yo tong inum le shim na ka sarkar haba ong sarkar ka mon tong inum le wat na ki belong ki bala pen kre no pa ki brio na ki internet na ki commentary na ki mo wat la ka dei ni bangin pule sibon nang tanbre haba ngi psai ki brio tongin tip bak ka jaka ka ba biang tam bangin kejit igi jing hikai ka dai bai bangin kejit na mensi mo ko joblay na madai mo unang hikai unang tho ini ka bible kin ma mensi mo ko joblay ang ka bible udai unang yalaming isi ka jing si shabaro nakatagadaw hoat ni haban puli sibon hoat ni haban wat sibon ki reference bible hoat na fila ban tip lele sibon ki bible ki bobon ki version ki bobon tapi pet sibon ki consult ki collect sibon ki information kadai ka badan kam kata ban penihari ka jingtip ka jopi ban puli sibon ki kat kadai ka badan kam ngam penrame ka tan rai kin mau na kwa ka na fi what I
Bible ta unang usembay. Namar usembay hi ubapi duplicate ubapi shimda ki sembay duplicate. Fin lap nda fitong pin mi kabalong duplicate sudah. But day na kita kadaw nga kwak ngan ong fi. Kababahay ngi kaday mangin syong banwat ya kajing yarap bat ya kajing persat mensim ya kajing penshay ya kajing penpau kajang mensim khoy namar uday mo u author unong tho ya kani Bible. Bala nangi piang ni mensim khoy bat la nangi nang banwat ya kajing shay kajang mensim khoy joblay mensim khoy joblay un ay ya mining ka shisha bat ka bakan kalalong usumbay ubalong pio ubabha ubamsep ubaim ubaniyaisa ubalong kektian ka joblay ubangisam sige banget bat penyo iu tau sumbay un say so ben habau de sumbay babha kanganum syong santa nget kini kejing keren nganile iga ban la kabala ban keren kham kloy namar nganum la pendep namar nganon sibun ki ik bangan pen i fiang ne fi iga ban kong e kadai habang keren iu sumbay babha ubahab apedeng jong kendau ko babaha nga khwa ngan pen ifi uji suang u agalanong ka khat lai Matthias ka khat ka ba arpulai ong henrei utayo bala bet ga kendau ko babaha ulong tau ba yo sngaw ga ktien ba uda sngaw thu ika u sei so ro ba pen mi ru u ba shispa sha u ba henri po sha u ba lai po sha ru nga khwa fi na bat ba gi ta gi ktien gi bu jisu kuran wat kerke da pelet jingmot abang kren namar habang ongkum ta kabut ngadon ai ban pen shay fi hang ni ngan pen fi artlik ai singapa kani ne ga bang puli mga kani ga bang sultana palat ban perkhat igini ya ka jing kraw ko jong play ngan ongkum ni ya ka ta jing kraw jong jing hikai gi jong Jesus Christ fi yo iang ne uan ra inu sumbai u bakhat do la ni hakini ga jing seng ka bang ai ka teng mga ga jing seng kamut kani ga jing seng ka ba nong bat ru de u badon sumbai bu baha bat ki priu ki bawan jing seng ru ki de ki baga do no jong ki ga de ka bala lor baha ka bala kara baha kabala pen khoit baha kade kabala biang baha kabala dep ice bo kabala pen biang bat kabala rong ready ya kabala kloy ya kaban bet no yo tu sembai hakatu ke khendau bakan pen mi yo nu sembai ba shispa uban riu po bat ubalai po sha ngakwa ngan ong figum ni singa baha da pi pet yegane pinlap yeki artli ki aka shwai ga bangani shkhban singa baha fi da pi puli yo nu sembai ba khaddo uang gum ne jisu uang uta yo bala bet ga khinda uba kamot uta uba usumba ga mot ga ktien ga jom blai kabala hap lani kabala kren haka jaka baki brio kidan ga donot ga babiang singaba kilong kita kiba yos ngau ya ga ktien jom blai bat ki ba das ngau tho bahaya ka kani kadai ka mga set kwa bahaba ngan kren ni gibriu kadai kani ka mga kwa ngan kren na kajing sisawat agni kajing hikai bro ko kani kadai ka mga dakwa bahaya ngi agri ka si jantia bangin na snap ba ya bar khat ki yo snap ni ka voice message jama fi yo i hagni ka khinda ko ba khatdo ukran yo briu ba yo snap bat ubada snap to Pio ine am da pi compare gane yo sembai uba ningkong uba hab a rolanti la da pi pulien na la nang ko khat lai jong Matthias ke khat ke khat kin dai u jisu ang unu nu briu uba yo snau ye ke ktien jong ke hima bat ubam snau tho na ka ta daung ga kwa bangal kren bahai gane me ski la da fidon ha ka jaka ka ningkong pim snau tho kan poi ka jaka ka be efi Henry de fidona hak jaga ka bakhatdo kadai ka bafida sngoto pensai so nakata ka taong ka kwa ngan ongi fi ka jing bom sngoto kadai ka jing ma ka ba kraw ya ka bangal kren but nga kwa ngan ongi fi uniu simbai ba hab aga kandau ka ba udah briu ba yo sngo but udah shy udah bnia udah snotho udah long shy kedari ke ke bala hikayu bat udah snotho bahaya ka kata ka dai ka bang kwa ngan ongi piang ni ke porba ngayo i ke brio hakini ke sngi khambon hi ngam kren ben rein namar bangayo i dan ke brio ke ba shakri blade ke pau snam henry ke ba ya ka bible
ngayo ikilong keles adu kata baki klem da skwa ban snotho bat ki boni ki klem snotho ye kitin go jomble kem snotho o e Jesus Christ kem snotho o e blay kupa kem snotho o e blay men sim ko kem snotho ke e kitin go jomble kem snotho aganu guru kom blay Ukraine ye ka shapang jing trai ge jom men sim ko kem snotho ke e jing kem snotho ke e jing ai kem snotho e ha jing dai bat ki nong rem bat ki lenong bat ki hot bat ki kompule bible but dai ne ketika daw haba unong bedroom snotho kino snap ru kim snotho finyo yu setan wan ban tu no kata ka dai bangaladap kren but dai ne ketika daw khwang na fi hakini ke por ba fi depin snotho ba yagni kitin ka ba ujisu kren ni kitin wa utaw ba yo snau uda snotho na kentu fi barakat di ba yo snau ni kijing hikai jwa balay nga repeat bonsin balay nga siya nga ba balay nga ang shashkor kadaw kaday nga kwa ba pin das nga tu janay namar ka jingbam nga tu kaday ka bamantoy eru yamigi kamantoy ay nga ba kran no kamantoy ye piu ba yos nga kamantoy hendray ka jing nga tu shay ye ka ktin ga job play ka wanra ye ka jing say so aga jingem nganda pin shay fi nga ba fi Don Gabriel ki ba le la kale ye ki ay klem na snotho ngala jiyo snoteng yo brio bale shim na wai ba habaw doktor uladep ban le lot iki test iki examine bro pada dien bula prescribe ye to ke prescription na ye to ke jing tho ka bo batai ye kaman tiet iki dawai bat nda uladep ay ke prescription ula batai kani findi ka tasin kani wali di umta di shon bam jane dien bade bam jane umta ngayo i dan Gabriel kiba nda haba ki leche ye kilong so careless baki klem da snap ha ye prescription dan plenjo ki gibele stan paisha ye di ye da wai kabadai bandi men step di men met kabadai bandi tang wai di artli kabadai bandi bade artli di tang wai nang ta de le kat ka basngo tho le kat ka basngo tho him dei bade sngo tho ge jing batai jong doktor fin lap nda kawan ka jingja ka ba e ba jing pang ka sedang ka ban thau na ka to jing di klumar ye ga da wai fin salap begitu ki priopat kin sekren snew yo doktor but kin sekno wat ye ga dawai kin sekno ga hospital kin sekno ga clinic kin sekno ga doktor shipor balai ka daw ka ba konsan e ga dai ba ki klem snap e ga jing batai jong doktor but haba pi klem snap but haba pi klem snow to wat le di e ga dawai na mal kan pen snew ga jakaba kan pen kia dai na ga daw nga khwa ngan ong fi ga ni ga por larangan ni thu ifiang ni dan sipun ki ek i belong funny i bes ngau komik ndrei ngamlong mangan keren nang ni na mar ngakwa ngan pendep igini ngakwa ngan ong ifi dan sipun ba ki prio ki ba klumar ki bam snau tho ki ba le klumar ki ek ai na mar ba kim snau tho ban ngakwa ngan ong ifi igini ki por tong in da snau tho ek bangile si dan ki brio buan senga ba keren ki jipun baptis ki ba kli dan ki ba persya dan ki ba pediang hendrai ngasat yong iki wajule ek eru klem da snotho dan ki ba ngakwa ban yo no iki jing duai thlet ngakwa ngan plan man se ba khoi ngong kum no pin yo la da bi klem snotho ngakwa ngan ong fiya ni ki po dan ki pri ki ba nga da ka jingai ndai klem snotho ga iki jingai ngakwa ngan ong fi ki jing bam snotho ka wan ra iki jing man sao ki jing shakri blai nak ta ka daw haba ngakren ki tin ki joblai ngam kwa ngan pen kelan ngakwa ngan da batai bnia ifi ngan da hikai baha namar ngayo i ba jing snow tho shai i ktin ge job like ge jing du nong yo satan bar ge jing yo nong jingi ge bangi nang roi ngi nang sei so a ge jing em ge jing satan de nong pen klumar satan de nong to satan de dang unong pen wet ye ge bangi ye ge bangi yo snow tin ge job play but de ne ge da ngakwa ngan nong fi ka we ge ktin nang ni ge bang snow tanat nang ni ge dai ba ngan pen inuk sai fi nang ni na ge bible khna ma ka jing men to fi singap ha ngayo i hang ne wong utaw ba bet aga kindau ko ba ulong tau ba yo sngaw ye ktin ba ba sngaw tho dabat ba ye ktin ngan repeat bon sin haba ong uba yo sngaw ko mat udai uba da yo sngaw uba da pediang fi ge jing yo sngaw ye ktin ge jong play bat ka ba da pediang
kadang ke jingan toy ke bakra pule ke Bible tangan suan rak kum ke nuksa kendiat dengan ke pon pule haki kam ke apostle na kalenong ke beningkong fila na lap no e gene ke bu Petrus uyalap kalenong ke ba ar uyalap nadu kalenong ke ba ar na ke khat ke khat sau teter de pule bar khat ki pat ba ki yo snow ki kala ke mot la ya jan re pule na ke khat ke ba sau ko we ngan si pule lengkot ikan na ke khat ba sau ko we ong na mar kata ye kita ki bala pediang ya kata kektian ulapen baptis kum tala pen so kita kesin si kebalang kum balaya jar ki mensim ke ika bangamut ban ong nang ni ka Bible kita keren syai ni ong na mar kata ya kita ki bala pediang ni kita ketian gamut baro laya jar habo Petrus uyalap da kajing syai ukuran ni ka ba uyo da ka bor jong mensim khoi fi hangtang na skwangan ong fi ba ka jingkran ka ba wanna ke khli ka tei ke khli han re ka jingkran ka ba wanna mensim khoi ka rung se ka donot bat ka ba mi na ka donot ka penkelai ka donot jong brio but day na ka daw nga sakran ni fiba ya usamba hi day ban yo no try no mensim khoi da ki brio ki badando mensim khoi ba na ba ki kran ka rung se ka donot ka penlong ki brio ba ki snap bat ba ki laban priang uji song uba yo snow ya kiten ba no snow to ki ni bro la ya jar ki snow to abo ukrani Joel Petrus ni ya lap sepang Joel Ukraine sepang Jesus Christ sepang ke jimi pat ke jango Ukraine sepang kum no bagi brio ki le apsha yu Jesus bagi peniap ndrebo ble pen mi pat ke singi ke balai padahal tanda lo dep kren ka kta iki jiu ha ke to por la ya jar ki kala ka bomot nama balai ka Bible kong kita ye ki balai yo snow ki la piang ye ke ketien fi dan sibun ki brio ki ba syukran kelumar ngayo snow dan we brio ngala lesing dom de tu fe dan we brio ba persya bahaya nga udan we brio pota persya bahaya nga kalok ki khon jong o ki wan jing sikri harai tau ku pa persya palat ye nga harai ha ka we singi kum no ndang le dua ye ki bahayeng jong u apa ka yeng jong u hi usong na lendet jong ka perda bat kumurang ba brio ban seban ngap namar ba habang kren wala daw persya ku apet ye nga tang bagi skor laset bat habang kren na kamera song ka ngam kren ni ngam tep ro busong sita lendet perda Hendrai ka wei ka banga sisno to ka dai kat banga nang kren sin nyong blai udon ren kat ka pon ngai slok i ka yeng ka badan pa jingpang mana tiel banga kren je ka jingkala ka ba mot kren je ka jingem bangi dai ka ban pai shu tribe bangi dai ka ban IT ban ngalapan i tai kong na ka tien ka jong blai ban kala long ka jingkel khu ba krawi i ban kita ka be don la ngam simpai per khat ba ka ta ka tien ka rum shu to ku pau bal khamrang ba u shong selenda jong ka perda But hadin ba uyo snow, usyong siya silandat, kadang kejingkta ujaw umat, but pleng nda hadin nda ladap kita barakot na mar udoni jing snow, klemon mi nda hadin bangile di siya uwan mi, but nda usyong ngalalingo na mar uwan syong. But now lo syong hadin nang tapad ay kilay pet no na marbuan syong mo ubat nga arngot bat ngili kren. Usay tho nga uang ini kiktian. Nga si ngam jula sya ikini kibriu kibuan duai. Kibabukti nga kibalekum ta uang namar kikren ki ay nang tada kiparakti nga ngam si tuong tao. Henry minne fikren uang bro sikata ngam jutre ban priang. Henry minne fikren ngayo snow. Bangada snow tho pleng kadan kami nga bangan kala kabomo. Ti kajing snow tho kawalam yu baun priang pat nga bat baun ie nga hadu ki sngi ki khat do jing jing em jong uru wat nga haswa bu ni apru nomor balai ula sngu tho ye jing shisha jong ki tin ki jong balai nga na ka ta ngam ju dom ni ki brio ki ba persya nga ngam ju kran persya ro ki brio ki bam sngu tanat nga na mga tip sai ki bam persya ki bam sngu tanat ka dai ba ki klem tre ban priang ye ki tin ban snap bahaya ka ndrai la da fi snap ba la da fi shai ki jing kai fin sngu tho bara pisu tho pinum mila persya namar wei po wei brio hadin bu yo ki jing shai ki ba dai na ki tin ki jong balai unum persya Figi ni jiu ki persya palat ki jong Petrus. Ki de le persya shwa jong ni ka por jong Jisu ki ni bring ngat ki de ni ki be le persya. Ndai menta nda habo Petrus ukuran ka bor ki jong min se mu ko. But ki shaye ke ki bu yala ka Bible ko ki taye ki bla priang ki ktien. La pen baptis ki ka ba mut ka ai ka ba ki le nang ni ki dai ki pen baptis ne ki le kum no ka dai ba ki da priang ki ktien bat ki da snel tho ka. Ka ta ka dai ka bang kwa ngan ong fi ha ki ni
por da fi puli haba pol tho e balang hang ta ya po tangi ni puli khindia igini mas ngot na igini ga bange igini ga bange angni da fi puli igini ga bangi sha ikran berbor ri tongan puli mga khindia haka por bo apostol pol mi ye ga bani lap ig gospel dan chibon gi bunyang andrei udana ga jing sha ele persha la be yu nak wege jika si wege jika namar kim tre snga namar kim kwa ban priang ige jing pindu ujong blai da pi puli ki kam ga apostol nang bakhat nyau do ba shi pro kita ki parabang et kumne ru ki la pha no yu Paul but yu Silas men met shaberia ki ba haba ki la la po yang ta ki la le che synagogue ki Jew kita te ki la long ki khamdan akor bani kita ki badana Thessaloni ki bala pdiangi ki ta ktien da jing sngo la kloi baro halak sngi ki de yet bnia ki jing tho lakini ki ek ru ki la long kum ta ne em nama ka ta ken bon na ki la ngai na ki kin thai greek ru ki khrabutri bat na ki rangba de khindian fi ka ta ka de bang kwa ngan kran fi ni ki por ni sha yo i ni ki briu ki sha kai bat ngalo ngan kran khindian de ni ba Paul ba Silas ki le point no shani shaberia nama kidan ki jing shabe na yaki haba ki let sheto sha shaki to ki jaka Thessaloni but people in the Bible na poya po beria na poya ni ki le rum shisina ko ki bdana po beria par ki ki khamdana kor la banong no ki ki kham shampang ki le kumno ki le jing seng manut banong ki ra bat to ka jing tho ki ra bat ka tora le te ki ra bat ka mau ki to ki scroll nang ta ki le ra bat nang ta ki shong nda haba Paul wa jing kran jing ikai ki de shong ba ki de snap ki de pdiang ki tin ki jomplay bat ki de yet na ki jing tho malaga sngi la ka dei ni em ni ba ki kran ka ta ka de ki bangayo i ka bangi duna palat mangi ni ki sngi ni shu nget ki briu ki ban chaprang na ta de shu bokti na ta de ni shu ibu briu yang na ka wheelchair te udah yang no khlem yang na ta de ngi i ba dan dan ngam persha ki kamba na nget blai le kamba adu ta sngi ngatwa ki briu ngi ki blai le kamba le open kia re teng fi ngim ju ai lat ki tin ki jomplay ki jing ngam kwa fin be ki kamba ngam kwa fin pe ye ka dak na kwa fin be but bin wat ye ka nong rim jong ka tin ka jong blai walit be e ki jingir khu wat yo nong ka khu belong with Jesus Christ walit be e ki tu ki jingir khu ki bala kren wat ye ka tin ka jong blai ai pin da ngam de long gum gi nong beria ki ba bo Paul wa ndai bi ki pe chu bu de to apostol to ba nang kren ne hare ki de pe ni na ki jing tho kamot ki de ki de pin shitam ki de ki de wat ten rai ki de yet la ka de ne em na ki tin ka jong blai fi teng ngi pa ya ka jaka ka bangi ong em ki tu ki de ki bukumta utu de bukumta ngim tres ngap ni na long allergic ki tu ki brio but teng ngim tip bangi shulong allergic na ka daw bangi shibat sa ki jingi kai ki bandai ki jingi kai ki berem but nang ta de ngi klem tip kum no mun sim jong blai pin pau thumai bangi klem tip bliang ki jing shisha hang tangi pa ki jaka ka be fim tip ha ki ne ki perthai u blai trei ka jo ka rukom la dangan kren ki ne ki bijro kumba kalong ke education na ki ne ki perthai kanang kelana ka por shi ka por kiru komi kai ka system jangka ka ma ki curriculum ki biki ai ka system of education ka badan kanang kala kanang kham kala wat mentangi yu i ba na ka sarkar India ki nang ai biang sa ka waipat ka system balai namar kat kum ka jingya jong ka por na khwa ka no if wat la ka bible ka jo hande ka rukom trai jong blai na khwa ngan tip bide bin tip egene ki jan ki movement ki bo blai utrai nadu mendai hadu mentang sni fitip menta ka movement ka bo blai utrai da se mkhoi ya kaban pencana ya ka balang abang ang ka balang kamot ka balang ki banget baro shitulop ka pertai na say tang ya we brio say arngot ki brio u blai say minta salansar tangkoy ban pencana ya ka balang na makala janjan ka jingrong no but ka ka movement bo blai say ya ki brio ki ban hikai ya ka tien ka jong blai sha ka jing shai ba ki brio kin shai ban singo tho ban pin lo ba ba satan onyele ya ka ban tampa ya ka ban penkla ban klaban wengo ya ka originality ben wonra de ke belang duplicate na ka daw yang nang ni kwa nang fi tongi long original ban shimi ka bible ban pulika ban wat ka jingalam jong min sim jong play ban de pet ba hangno ke ka badai kumalong kini nang beria masngot nat ba kani ka kalong ka jingmen toy ka crowd na ai mo you play ba what I testament ka barim ngayo i brio jong play ngapet you job ngapet you Moses ngapet khamtam lele you David ngayo ibo David Ukraine shiboni kitin ke joblay na pipuli na kitab sam long sa pho khat ban riwang ya ke jing knya ba ke jing ai go mem sim kwa andre score jonga mela play
Pi kita ka dega bamut manong ublay kwa ke jing shikri kwa ke bapile la da film dan ke score ke bala pli la da ke score jong pi kim treban snap ke tini jom blay bisisha kan men to ke jing shikri blay ke jong fi teng is ya kum to tang mas pendap iru kom niam jongi teng is shikri blay kham so thau teng kren ke ju le ke ju le shikum ju nge kwa ngarang fi kan mau blay de belong interesting ubadan ke betmai blay udan ban pen pau ke betmai ke ting jom blay malagi sngi badai nak kita dah tungin dan skor ki bepriang bad ki bersengau tho namar lana pidan ki skor ki beplay ki bepriang pikin mau jisu de kren chai wang utau badan ki skor ban sengau to un sengau ya ka ai ga bo mensi mu kuran fi ka ta ga bo play kuran berabor ki skor jangi ki dai ki bedan kam kat ta kata ai ba fin sengap ya ga ne ga bang hikairu tongan pen ifi le se ha ga ni ga por fin sengau tanat namar ngan pen ifi ko ai ki jing shai ga bang yo le se ga ba kham sengau tanat sengau pularu ya ga yakini ki salt ligi jingiseng ngan wandra shagani ga bakut mendaga sngi ngini sange no ga tundre ngini pet biang hagini ga por yakini ki salt ligi jingiseng ngalap bakini ki salt ligi jingiseng ki don singaba tang hakaway ga family tang hakaway ga long year ngayo I bakini ga long year kabau jisu usngotanat bandrung kaya tru shai bakidon saljat ki brio ki bangala ngan ong ki saljat ki jingseng ki ba jisu kuran ha ka gospel ka dong Matius no bakhatlai ki don lot ha ka ne ga ye but ka ne ga ye kadai ka ye ka jong ka Martha u Lazarus but ka Mary let's say ko mangi ka ye jong ka Mary but ka Martha but jong Lazarus pinlap bagini ki salt ligi jeka ki dan hagani ki ye usumbai bahaba rulanti usumbai bahaba ki jeka mau usumbai bahaba ki dingsha usumbai bahaba ki kandau baba ki dan hagani ki family but daily kita gadau banung slam ngan yalami fi lesing anum da puli bon hendengan syukuran nagani ki por pinda puli ngani ki langi ka jong ka Mary ka Martha bat Lazarus Philip na ka gospel ka jong Lucas ka nang ka bishikaw khot ka balay po pra fi de pipuli ni ka nang Philip na ka khot ka balay po pra ka Bible ka ang kat ba kinang letching let ulit runga ka nang rit bat ka ka briu ka bakiteng ka Martha ka priang sngobha siya yeng jongka Kepriang sengo ba ayo Jesus ke yeng jongka kadon ke para ke bakiteng ke Mary ke shongki ke jat utrai bat ke beshash kor ke ktien ke jango ende ke Martha kala khuslai sepang ke jingbun kam jongka te kala wana u ba kala ong utrai mem kmi ba ke para jonga kala e no inga bat jitre jingtre marwei o e kana ba ke tabakan yarap leminga ende utrai ule itu ba ula ongka ko Martha pa khuslai pa pensitom sat yelade sepang bun ke eru ende tangko ke batan kam ke Mary kala jet e ta benta ka ba ya kabanam rong no naka shangan pani fe gani ke por ke bening kong tam yaunu sumbai lani gani ke jing sang ke bening kong ke jing sang ke bu sumbai ha barulanti hannu pin lap nang ni ke yeng le se biling ngo vinang nang no uno kanu ko tak uno to sumbai ha barulanti ngan pani fe sumbai u ha barulanti udai kum ngan wan ra ke jing sang ke ba ki bupun ki banget kilong ko Lazarus ngam keren ben yo Lazarus tang mangan pen I jinglong jong una gani family fi pulia gani gala nang ba jong Lucas nang ba shifau balai khan to gar tang yo Lazarus hang ne fi lap tang e Martha ba ne Mary u Lazarus khlam gan gar tang ne balai na mar hin lap ye gani ga jing shisha ba ki shinrang ki rang ba agini ki sniru ki sriyam gum ne menta ngan keren ko mangalo ki ba kham biang hi ki ba kham klo hi ban priang tin ge joblai ki dei ki khon ken thai ki ba kham sha skor tin ge joblai ki dei ki khon ken thai ki dei ki kme ki ba dana preng jing rang jiket ki rang ba kim da tre ban priang ki khon shin rang ki kham le man ki phet ki le sting ban kim da tre ban play jman kim da dan serious yo play ha ge jing long jong ki long keres ki yo snow tang ba la jong ko prthai bon ki ba le kai bon ba thia sngi bon bo le khwai ngaling ong iman Lazarus sang ni nawan jisu tang snap su snap lo mala na ta de shi bam shi di into na tan la de ula pen le don por ban shong bat u yo snel tin jable tamam so so tao uni ulang tek kum tu sumbai ba ha bulunti na ta da u Lazarus u represent yo sumbai ba ha bulunti
balay ngayo Lazarus kadai ba pinlap Lazarus day ha lanang ko khatway nga na proof fi ba new brio dan ay do ya but day nag takadaw nday jisu na mabudan plan ni ga ye u ye palat ni ga ye udan ga plan de ko ba ni ka yin ye kanero mataksi baling ba na ga ni ga ye ni yo ni ga jingi ka fi na fi pule yo Lazarus pinlap ga lanang ko khatway yo new brio ba pilap bo le yo pilap tang bo pang Pigram lap bau song kejat jong trai, pigram lap bau pediang sengop ha, pigram lap bau sengap tinggal jong play, pigram lap bau keli jingkeli, na pigram lap yu ubu dan no re sutip bau pang. Fi kedak pin lap bagi priun dah kilapang, ki bamdan ki bahab roluntin dah kilapang ki wat belai. Bisa lap ni kata bagi beliau hakapor bagi long leng untuk mentere sengap shu mentere mendan sim serius bon kam laga business laga ya laga le kai laga le met ki jing sengop apa tadi ndai ndabawan menikai king jong play yen kim tre shong ki betre ben shong ni tang ki tang ki khon tang ki tu ki ba dana yen ki kham sengop tho ki jing dan kam ndai ki tu ki ya laga man ndai ndala pai jing nda fele kendo jing pang fin se yo iki tu ki plekin wat but dai ne ta hang ni filap ba Lazarus u represent lane u yang ulang symbolic yang ni jingiseng ka bahab arut lunti bau Lazarus dan wat haga jingwan ka jong jis u benikong namar da sengot nat ban sngap bat abu yo sngau nganut banong da sengot tu tau naga ta da fin lap be gini brio de tang ka jingpang de tang ka jing ka bapen pai ki shoplai fi u jis u e palat yang ni u e Lazarus u e Mary u e Martha refi u e ni karakter ni pen pau ki jinglong jong ka jing shakli blai jongi Keren ni figi bi yos ngau ni kupor la da film de tre ban sngot ho itin ge jong play satan un wan un rong na fi ken do jing fin poy ge jing fi la fin poy ge ba mi jong ge jing but la ban yap lu sun dan ro ngai ing ne la zra zu yap ai ngo u play be dan gi para gi sngot ho la dam dan gi be sai u la yap unum mi pat ban ge khwa gan pen fi khna man muslim gan pen fi uba usamba uba hab hagi jakamau bedan tang khniat ge khndau ong jisu kini di jing seng ba ar ke bangala keren ngan pani fi nang ni na gospel go dong Lucas na tarai fi la yo jing shai tang bang shipuli kum turu ban nge menta kan pen shai fi ba ngayo ai na gani gi fi puli nang ni ga badu kong bat u kat ba nang le jing le nang go shi phau jong Lucas khot balam pra to bangala puli mane ka badu kong ka wei ga priu go ka tang ga martha kala priang sno bahai u shikiyeng fi kan mau hangtai u jisu ang kita ki bahap u sembah bahap ha ka jakamau kilong kita ki ba priang gi tin ga jong play de ka ba kemen priang kloy das no kemen marsen ai bel hi Marsen ai bel higa yeng dega martha ka ba mare but day maka nga nut ban ang ka ba ngu le sine tip ka ba le khum no tip agru kam gi jiu le si la ban dem ne khum no ngam tip tang ba nga nut ban ang ka tien jong ka long ka welcome ka long so hospitable ka dega ban nang ba ban pen shong u ban shong try nang ta dega nang ba ban welcome ki jon ba gi priu gi balong kum ta ndai ka wei ka ba bakla ga dei ki ni gi priu ka long kum no ka lap me la ki kam la jong kat ujisu ngakwa ngan keren bahai kata tang balek mangi hayeng ki brio ngayo igni gisni hadu kat no bagi brio ki snow tengan bagi snow komen tang barung mangi ki shakri jong play ki bam leri ki baret ki bam dan ru Henry tang bangilet mangi hayeng jong ki brio ngalap hadu kat no bagi ki da pen pawi kita ke jingkemen bagi sailor ke jaga do ka bam ke di bat kita keloy ka man syong bagi da benut mangin pen kat ujisu runga ke ni ke yeng mudur ngakwak ngan ong fi kamar ta ka priang okos ngotan palat ndrei kam dan por kadang snotenat ilagi kam la jong na kata kadang kwa nganong fi kam dan thiet kam ngam jilu kam tre ban snap kam tre ban shai kai na kata kadang ke martha ke represent yo sumba bahab gi jakama kambun ba agi ni sni ni snotenat palat yu jisu snow it palat yu try ni kat ublay tum dan nang tala ikran gi kiten yu pinda pe ndrei mdan ru em tli kreng nomor ngani tu ifi mdan por ban duai mdan por ban pule bible ni bon kam lagi kam office ni bon kam lagi kam yeng la site lagi kling ni bon kam lagi business ni bon kam lagi mare sinen jirom bon kam lagi pet mobile bon kam lagi pet tv bon kam lagi pule ki news ki bana kelang ke perthai nang tangim dan por but ngani tu ifi walit klet egani gwe jing shisha ngani tu ifi kan sayang gesni
kan se shit fi in da shit kawan ke jing yeng jong ke Mary ba ke Martha Philip ba ke Martha ka long kum no fi ibu Jisu be no e ka khle no khat e ka para jong fa na wana din saus ngi bu Lazarus la de yap ka kan ro yu Jisu ga ma men da dan yeng jong para ne ma wan menta bre ma wana ko por so thao ikran bu jisu ang pam tep ba menta la dang phanget phanyo I ga buram jom lai ka nget un sami pat ga sngi ga khat do phem so tho tep I ga to wat ni tin ga jom lai to mam da tep ba mdala ru ban nget namal ki priyo ki bam dan ki balong ku mu sumbai ba ha ga jakama nda wan ni ga jing shit ga sngi ngani to fi ki tlor ki hiar yap lot ki jing long semro but khambo ne ki sngi poi ha ga ta ga jing long na ga ta ga daw ka khindau ka ba ha ka ba ar ga jing seng ga ba ar cái jing seng cái badai cái giếng cái trong cái jing long trong cái mart ban nga kwa nga nong fi pet ba yo fi long kum kum martha nga kwa nga nong fi pet ba kat ba kampat wan hi ka jing shit sngi ka ba shit ter khong ka ba pen ter khong lut pim pat so tho nda ka wan ka jing epit sa yo I kan pau ka jing shikri play ka ba kum no ba dei na ka daw ngan pen I fi kham kloi na mar ngam yo sibun ka por ka ba lai nga kwa nga nong fi usumba ba ha ba pen ki ding sha ngan na pule yo fi klet na si ngan si pule yo jiso bu kren usumba ba ha ba ki ding sha wang kum ne wang ki we pat ki la hab apne gi ding sha gi la mi ba ki la ki chap ki fin na puri ga la nong ko ba khat lai fin lap ga khat ga ba ar fu ar ga ba ko utati u bla bet apne gi ding sha long taw ba yo snow te kien re gi jing ku slai jong ni pate ba gi jing shi ko ga spa ki chap gi tin te kam sei so shu ngala pin I fi ba usum ba hab apne gi ding sha u de u ba ki brio ngani tu fi ki long kum no nda ki hab gi ding sha ki de ki ba long careless ki bam so taw ki bam don jing ki kle so thao di kren so thao ki ma ngani tu fi ki long sha kawan ki jing ki long sha pen ban ki di ki bopin wet na khwa ngani tu fi ini ki balai wali klet habu jisu ulet malaga pora ga yeng jo America mata ki senran ru ki runglang kini ki senran teng teng fin lap ki long ki sha yu jisu ko por bi dang long senran phim kan mau yang ni bagi so thao the people ga bible fill up yang ni jing long sha jong ki dei ha ga gospel ga dong yanis nong ba khat wei ndau jisu tong da puli khna ma pin shai u ang kum no ga nong ba khat wei din bu la sra sula yap bat ba khlem lai na gi la pha khat usa sa arsni bat ula pendile sa arsni ga bible ko ang da din ga tal nong ba khat wei khat ben nyau u ang kum no ang hadin ga ta tu lo ang gi sunran yang ni le judia Kensan Jesus ang gisendan yang nyele Judea ki sendan ki ang yu Jesus ki ang dang shibet kita ki jiu ki awat dang banen temau men selet yang tau Jesus ang mdon khatar kan ta ki sini la da nunu ya men singi jin thut na ba yo I ki jing shai jong ni ki perthai ndai la da nunu ru ya men jin thut na ba ka jing shai kam dan hu ula krani ni ki eru ula ang singap ha wang kom no Jesus ang hading ka tau lo ang ulap jong ula serasu yo thia ndengan selet bangan kersi u anakum ta ki sendan ki le ang ku trai la yo thia unio khia fina puli hang ne ginem su thau namar unio sumba ba hap ngani tu fi kini gi sundran gi don preng jing ku slai preng jing preng jing le jong jing em su thau snap tin gi jong blem su thau but ngani tu fi bot yu ji sum su thau pi lap ang ne gi sundran ba ga su thau ki da dan si shanta ki tin gi jong blem gi gi osno gi jap lot bar khat namar kini gi pi lap pet ba ki khlem dan ki khlem la kala ki jap lot ki tu gi jing ya ti ju ki jap lot namar gi su thau ngatarai da dan yeng jong America ma tha ki yo bam le mi gi jing bam ba ai ga ma tha ba ki dan complete jing mo ni ta ba ni tin gi jong blem dai na gi ta daw na pi puli ang ne ndau jisu Ukraine kini gi mi su thau uang let Judean da let ki ang su thau me ne bele ba gi mut belen themma na pi puli sang ne uang ulasra su yo thia gyong la dau yo thia do ni yo khia so jipang palu jisu la kren jipang ke jing yap snap ha uang kumne uang ndre trai la kren jipang ke jing yap jo tikle mut uang jipang ke jing ja thai na ka ba yo thia anakum ta jisu la yitu aki sinna uang ulasra su la yap no na ka ta jo ping sko kumen mangam chim la dana kra ba pin yo ngai hang ta ndre yang in le chu uang ngala kemen bangam dan nang ta na man bang kwa bangan pen ngai fi na shong hikai pi ka to yeng jo America ma tha pimpat ngai nga nang ta daw mentanga I khnang yu Lazarus mun na yap na mar nga kwa ba phin nget ba ngadan ga bor hadu hang ni kin pat nget su su thau kidang khuslai hi ye ga jing em jong ki kidang na sibur ki jing khuslai te bot yu ji su te poisono ngayo I ta ga jing long jong ki breu ki ba hap ha ga khandau ka ba dang ki ding sha but pilap ki senran ki representing ta ga jing sek but the people ya ga khat ga ba snap ha people nang ni ga ba ko wang andre yang ni let no shel tai ke jaka hang tai ha ga yeng ga jong Mary ba ga
Martha ngan penmi pat ngan le Thomas kuran sendan da ketien ke ba uang ia ki para senran uang yang nyelek lang mengirung ini yap no lem sendan baru hilap ki beriu ki banda kala kejap lut ia ke jinglau men siam kami se ketien menti ketien korwat kat yo play kat yo jisu buang yang nyelek nganut banang Thomas uang da credential sendan uang igi para sendan ya lek sendan ya yap sendan neu beklumar pim su tahu bot you neu sipang uang yap sipang uang yo tia sipang uang lek sipang uang nai lek pakot por bapang lek pakot ke por badang pang tre lek mentan dala dep yap por bayap lai singi ba kitap ru klem lek on tap la ja buram kat tung ilai lek bam ja menta pakot ban yap ru tre la khot la le misu thu itau fin lap ki brio ki baha apa uniu dingsha ki baha apa kani ki tin ki jomle baha dingsha ki ki bom su thu tau but ngani tu ifi aduk menta dan sipun ba ibri belet jisam su tau namar ke kejap lut ngani tu ifi ke jingla mensim haba kana ke jingku slai ke bele ke jingem but ngakwa nganong ifi filap you new Thomas unut man ong adukan ni batang kidan ki priu ki berduai adukan ni nama susus tahu you play la duai bu play jubab jubab ke por ke bekhlam juai shu pat play jubab tang susus tahu tang la le kum tu i kum bu play khlam le da le kum tu susus tahu but i kum susus tahu ngak kwa kan if what you done ag jaka ke bahap apa ke sumbai bahap ke dingsha ba pin pai ag jaka ba pin susus tahu ngak kwa ba pinum ya ibri be shak jap not de ki but ba pinum susus itin ke jong play but ini ke jaka ke bala ye ke baki senran ki hab ini ke jinglong and they aingu you play ngan pen ifi ke ni ke brio ke ba bible ka ong usumba bu khat du de hab ke jaka ke ba ke khindo ke ba u ba sngo tho ke tin ke jong play but ke ta ke mary ke ba ngayo iba ha ke gospel ke jong lucas pipuli mene ngala puli fi dul nong ke sipau ke martha ke khuslai and they ke mary ke aipor ban syong hagi kechat jong trai kita kadi ke krau palat ini ke bang syam bagani ke brio kalong thikum uni usumbai ubahap ha ke kendau ke beseso ke kendau ke babaha ujisu de bara usumbai ubabahatam ude nong hikai ubadade utenrai jong ke jing hikai paro bahaba ukuran mo uigi ketien jong ke jingem ke hap se ke dono jong ke meri ke balong ke kendau ke beseso but for you ke shong ke jat jong trai ke jet ke jing hikai ke babu ko kala shash kori ke ketien jong fi ujisu ang uta ubayo sngo but ubada sngo to komot ubada shash kor ubadan ki skor ban sngo ke meri ke dana ke jaka but ke martha wala ke knyum ale jisu jubab ko martha pa khuslai pa pin sitom sat isibon ke henry tangka wai ke beton kam ngakwa ifi hagini ke por ma fintip habau jisu hi wang ke beton kam fi de fintip bamdan da ke wepat ke beton kam tangka ni ke beton kam baru ang ke meri ke legit ya ke benta ke babaha ya ke ba an rong no naka lano ro kataga de mga kwakan pin ifi ka meri ka laklalong ka jaka ka kendo ka basaiso ka babaha balay namar ba ka syong ban snap ikitien now try jing you Jesus Christ but for you in the haba one haga sngi ka baki kendo jing fin salap yakini ki lightly ki sambai filap nang ni ndaulawan haga por ba dan jing Lazarus klem dan jing Lazarus le klem ba khat Jesus and they give a packet, they get married with Martha. O Lazarus kempang baru yapna. Ke Martha keklem la setiaban da ke jing im joka keklem la ban ra. Yo Jesus ke jeka ke bola ban pin mi pat yo Lazarus. Namar ba keklem syong ki kijat syong trai. Ki semran le ki long ke jing wit. La fi pule ba ki semran ki long ke jing chen thut. Namar ba kim sng thu song thao. Henry aingo you play. Ba ke Mary namar ba ke syong ki kijat syong trai. Now Jisu ang ega Martha kilik hot ega Mary. Na marfinyo ibo Jisu na kwa ban le ega kamba. Wat ega priyo. Ki badon ki skor ban snap ba ega ketien ke joblay. Daka besno sing an ong ini ketien. Shibon ba fi miss ega bekraw.
namar ba fiklem tre ban shashkor kitin ke joblay wajuat ye ki brio ki bali ye be ki kamba wajuat ye ka umpnyang wajuat ye ka prophecy wajuat ye ka jing itu pao ngakwa finwat ye brio ki ba shong ki chat chong trai ki ba ai fi ki kitin ke joblay ke be namar tang ta ka bala ban yarap fi apdeng ke jing e no jisu wanwat ye brio ki ba don ke kitin ke joblay but ka mari ke snotu yo jisu banda haba ka wan siu jisu ka babu ka ngan da pule fi ka babu ka ti kumta ngan pule na nang ka khat we jung yohanes ka khat ka ba ar khun dai ka ba mot ka haba ka la yos ngau ka la yang kum ni ru ka ba mot ka mari haba ka la yos ngau bo pa khat ka la yang kum ni ru ka la lechu singa ba u jisu te aba umpat chim la pai ka ta ka shnau andre ula dan na ka ta ka jaka shaka ba ka marta ka la letan ana kum tagi ki jiu ki bala dan lembat ka ga yenga ba ki bala pentingan ni ka ba ki la yo iya ga meri ba ga yang ki ki la mi no ba la mi no ki le bot ka ki le ong kala le chi jing tap ga ban ya mang ta ka meri na kala pai shi ga bu jisu la dan bat ka la yo iyo nga kwa fin yo iya ne ka jing ya pera pa den jung ki sunran ka jing ya pera pa den jung ka martha ba ka jing ya pera pa den jung ka meri ka hang ne fin lap hap den jung ka jing e ka ju pau ka jing long man siam ka ba shisha ki sunran ki pen pau ki jing long man siam ka jung ki ulas ras pen pau ki jing long man siam jaw ka martha ka pen pau ki jing long man siam jaw ka but hang ne fi pen pi yo i ba ka meri ka pen pau ki jing long man siam ka ba krau ka ba ka don namar ba ka ai por but ka snot ho u ayu Jesus Christ pai nganda pule bahai ka ni onda ka meri ka la pai shi ka ba Jesus la don ka la yo i yo pai ka le kom no ka la dem ngan hagi ka chacho fi klem yo i ba ka martha kan dem ngan fi klem yo i ba ka sunran kin dem ane fi yo i ba de ka meri ka ba nang ban mani yo try kani ka de ka ba ju punjau ummat ina kani ka de ka ba ju kta e ka men sim jonga ba ka meri hapdeng jong ka jing kia jong ka jing im jong ka kam skil tu shu kum nu kan le ha ba ka do no yelo jong upara jong ka ne men ngam te ha ba ka do no yu rang ba breu no mar kini ka yeng ka de ka bam dan ka me dan ka ba kini ka ba sa riu kan te men ta ka la do se yo Lazarus ka dan preng ka jaka ka be e na mar ka pha khot yu trai u krem wan ka e palat yu trai ka shong ki ka jat jong trai ka buram pala ka tep bo de blai henry ka pha khot ka por ka beton kam u krem wan henry men tau wan la dep tep sau sngi ha ka jaka jong ka jing do jingkerman mi don la chu mangin nang yo i biang e ka kamba henry wat let klet ki brio ki ba kloy ban shong borobor ki beton ka por ban shong ki jat jong trai ki sngot ho habau blai uwan ki sngot ho kum no ban rung ha u fi ka ni ka dai ka bang kwang anong fi what do rush haba pi wan chu blai fi yo i ka meri ka le kum no ka tep u de blai ba haba wan what up deng ka do nuot ka bakia what up deng ki umat ki baktang hendai haba jisu wan ka klem kren ningkong ka klem komplain ka klem panru hendai ka beningkong ka bakale ka dai kala nang ban mani dem yo try ngan ongum ne kane kadai wali su engan bu daga kitian English. This is the highest form of worship, the highest peak of worship. Kita kadai kitian ka mga kwa pinayo ba. Kani kadai ka jing mani play ka ba jrong tam ka ba ubrio ula ban ai show play. Ba pedeng jong ka jaka jong ka jing e. Ha pedeng jong ka jing bam snu tu show. Yala ka jong ka jing em. Ha pedeng jong ka jing du jing kermen. Ha pedeng ka kut lat. Ban nang ban mani you try kada ka jing shakri play ka ba jrong tam ba dai na ka daw ka meri nga jujaw ma ne fi ina mal balay nga sham ila ka jong jing em ki don ki por ki banga poya ga jaka ka banga im da lat nang no ru nga halay nga jukan mawi gani baka dai nga banga num krans niyo lani nga num complain nga num kunyum halay ka dai nga bangan mani you try kumango jo what lada upan shitom nga penban ngan ngeju
ngan mani yo. Namar unong sil spa jong au im. But unwan mi agasngi ke jong por ke jong. Ke meri ang nin da haba kawan khmat jong try. Ke snot ho u ayu Jesus Christ. Namar kadai kepada syai kepada snot ho. Fiu iya ke pedang juga jing kalam mani banda ke mani u Jesus peniang ika. But what lada ke keren kumba keren ke mata. Fi pulina ke babi ke ongku try lada medanang ni upara jonga. Uram dala yap. Ke babi ke ongku Jesus na peniang kau yo iba ke yam. U Jesus ru jauman. Ngalapan selam ni ke jing keren nama ngakuat ngan penkodika. Manu balak ban penjauman yu try. Hagini kisngi. Balai try jauman de bu umla pen mi pan Lazarus. U jauman namar kecing mani jong ki priu. Ki ba mani yu u bagi ito yu u bu de play. Bagi balak ban mani yu u wat haka jaka ka bam de ban mani. Wat haka situation ke be ki la ban mani. Kita ki priu kin penjauman yu play. But habo play u jau umat habo jisu jauman. Mdan jingtap ka balaban pat yu try. Mdan jing akamat jong play. But fi yu jisu le chelum jingtap. Ula pen mi pat yu Lazarus. U Lazarus yu mi pat na daw jong ke Mary. Ke Martha kala yu biang ke ying ke bekemen ke daw jong ke Mary. Ki senran kala yu biang ke jing imban nget bo jisu u de kon jong play de na daw jong ke Mary. Namar ba ke Mary ke de ke ba priang ke tien ke jong play. Bat ke bersngot ho ke seiso u besis pa sya u banru pu sya baru balai pu sya. Ngakwa bepinang ban sngap ini ke tien ke jong play. Nget kala kerku ifi. Ku boleh sibon bebisngap ngan duai. Ku try nget begini ke jingi kai ke mangala pendap. Igini ke south lagi JAIT JINGIASENG. Kala lang ke jingkel khu ya baro aplay. Ngan duai benginum hap agi tagi lai tali ke jingseng. Di aingin hap agini ke jingseng ke bekado. Ke bekumba ke meri kala lang nirung in long. Mengin sngap ngin syong ngin snuto ngin syai. Bat ngin seiso agi jingi hai nanti ke jingi. Try nga aidat chimi ke puram. Agi kerteng ke dung chis ngadwai. Amen. Ko boleh sibon bisngap. Ko afin share sikiway. Lani pin subscribe ro. Ikitu ke channel. Blame ko ifi.